Halo perlong, hakane ka video ko pemerintah ngadon ban jubab lem kat kumna ka jing so thu jonga syapang gato ka video ka jingkran jung tu rang ba ubakan tho uboong ba arden uladai UMLA nadu arjar pra arjar kharlai kum ta ter dan hendrai imjumi ban mi surok ban yakhi hakitu kipor te mentapat bela isna ka parti lejong imi tang ban penbi paiba bat ban ruin ya ka main jongki innocent people, innocent citizen jong kani kami clear te menta ngadon ban ongkum ne ban pensyalem i mar kadai ka kamram jonga namar ba ngila yo jing hikai ne kinong yalam ne ba arden ba ila ju hikai yangi ila juong phi ki paj ba aru hidon la jong ikhtiar bat hidon la jong kasur te kasur jong iru kadai ka wei ka ba la ban pensyalem ya ki ba don jing duna ha ka bos nguthu te mentangan ongkum nei i ha ka to gapor bai ba arden imi isu surok impat mi perthai impat yele impat ye mi raban yakhi sya surok namar boleh pitep kalong kumne kain hak jing suthu jonga kalong kumne namar ba hakitu gipor yele ban persyai ke ba kano ru handre ke ba kimpat suthu handre mentapat ikloi ban mi isu surok boleh namar ka jai pen reu kala jan ngam supo bar ki jinge kila nang jur ka jingle ki jing thombor kala nang jur te daka jing ya don lang daka jing wat ya kita ki wei par kinong elam kum ki jong iba bright starwell ba adil ben nongrum ba kharpran bro gitu game le jong ki pi samut menta kila ya don lang nak ta gadau kasimpori ban mi susrok namar bai hap lum shwa ya kinong ilam da lum ya kinong ilam te sayo pai ba namar balai klam kajing penbiang klam kajing pen khre ka ba biang klam de khre kitiar thma ki biang kumnon mi susrok ban le persya ya ketu ku sarkar le dan bor ke sarkar ka ba nyon yuria ka sarkar ka ba wat hap deng ui ka jing kersyat jing pai ba PPP ka toru hnrai kidang thomboram PM pai ba yo tu MLA jong ka maulai ki le umno ki khanyat jubor justi te inilam in lek marwai ha tu ki por ki ba pai ba pas tu unmi pai ba tang aru laingut himut ban bakin thomsna dak bor kin sejel sendiri ba ardan piku akumta piku abangin mingi pai ba mentangin nomio kinong yelam kiban yele anak menta jungi piku abangin suim sa bi jing im ka ba bangin sulong bai kita ki pai ba kiban long merau kiba lada ai ke sarkar ajing rap sarkar ubiang lada kam ai rubiang lada kan ba amrut ye lejong rubiang piku akumta da perkat bahago ba filmi ban kran pai ba phimi ban persai pai ba tengaru ngami menta kumba iba arden ila ayangi ila persyayangi bangiru ngin penmi lam ye log jong sur khnang ba kiba bampat suthu kin yo jing suthu lam naga jing suthu jongi ki bedon ye jing suthu hoi ngam ong re ba ka jing kran jonga ngadon ye jing sempang ka ba yu hnrai ngadai ubreu ngadon ke jingna duna hane hangtai hanrai pihak ban pendap ma phi jing ra jonga bat ka jing duna jong phi pat ngan pendap manga kain te hakane ka kenti pemerintah ngai ba phidon juduna namar phi wo ni phi wo dau ya ka bom don nong rim ai te kata ke jing pensya junga ngathrai kala biang e phi hakitu por umpan mi boleh 4 biang 4 don ginong ilam 4 don rengkat ki paya 4 don kita ki ban long nong kersian hakapor ba thombor ke sarkar la dei subu la lami into hepo additional secretariat kinuan tani im dan nong ilam su andre mentapat la dor sangut tani baden
mi ba bright mi ba de bet te kata kan gede gue ndrai subu la de mi marwe la set jel la set petok i badan la le don bori badan ngi pai ba ngin persiai ngile sai ndrai mentang la dan sangut nang ilam ngila don ngi ki pai ba ki ba dan ni ka mensim yele ban yele nang ta ka jing bhaji jong ka imlang salang tengiru ngilas kham balai bun pai datang marwe ngar ngoti ngai tu ong hoi ngati ba iba adan ila simpang ila em tai ndrai haba pila im kene ke sorkar ke belek dan bor ia mel udang nut ba ki pulit dang nut takti yang alai ubom dan i te nak ta kadau ba phi perkhat ba pila he wat ju ong re ba phin kran kum to phi onong phin pen toy ki jing sam jong re perkhat ba ki jing kran ju phi ai kin pen toy ki mak salang mo ba ngate mentaom ngaslur ban kran kum nai pitip balai ngaslur ban yu ban mi sikmat kum nai namar balai ngalai yo sisa yo nong ilam uba aimen sibinga hakapor ka ba isya tangan iba aden hapo yu hapo additional sekretariat tu nga sisa ya ka jinglong budan buram jungi ka jinglong i je bendi jungi balai ngong kumta hoi ki babon ki keno ki ong ba ile politics kunai kumtai henrei 4 judan re detep 4 judan re uai ro ubreu uban ong watna bentagi khun uban ong uban syayap ya lede uban rik se jing im lejong te mai nalor ba ile la sya na kumta ka jai benreu kumne na kumta ban ile na kumta ka jing bha jungi poi ba henrei phi pikan kumne da perkhat bah ba pin sababe ko isngi te ngaru kumbai ba warden ila hakato ka por be sajngiet ngala sn plat ngala khrayam ngala lej ban ban ong ba den ai ngan kren ne ban pen mi lem yo su jengah ne ban ngamut ban pen yu lem mi ba ban ka jing kren henrei i yanga namar bang adon ni kata men sim ka belung ngampat long scam is imkwa are ban pen pau baki jingkran junga kin long da jingkran jau mat namar balai le se ngamut dur thrai baka jing bom sha jing ba den haktu ku por bangan keren haktu ka por ba sha jingit imailat inga ban keren ha bak pis namar balai i baladang keren kasur ki umat junga kin jau nakata kadau nong ilam upakomne na ai nginyo uba kwa ra baki pai ba kin jau umat yala de ula sha ula rik si jing ibnu jong henrei banjau umat menga umsya te henrei menta da ke jing bom ala jing ba aden hak tu khlimat lese kadai ka jing perslur pat yang menta bangal ladangan karena ai ngan kran bai da ka beskam da ke jing slur te mentaro da ke jing slur ngai pi ba kelaga pemut perkhat bahai ke jing mut jing perkhat ai ba ke jing kran ki ba pikiran menta kinlong ki jingkran ki ba pisu bakla te nang ne sekmat penbaik no wan lang no asya ka ta ka jingmut jing perkhat ka ban perkhat lem no ya ka imlang salang ya ka je berdu khose wajukran syura tang ba layo kran tang layo don hatu seng NPP tang layo don layo bai wakpis klem perkhat syura ya ka jingkran jong pi ka badai ne balai yu te menta ngan penkut no bu bahaya kana ki kentin ki bangala percaya pi ka bangaong ba uba arden ummi re hagitu ki por surok namar balai ki pai ba ki 4 support re hagitu por mangaru ngam 4 ngotu bahar hagitu ki por kumno inlej marwai kumno inlej ki intu marwai habuat berbubun pai ru sorkar kampat yure kampat patiore te pila syukwa syuhna melimi hana por arja pra arja khalai hana ani kale batip ka ak batip kale ak ru simpang li ong hana kumta hana ilap election kumta ro hana sngodehi pensai pe ba kumta sngodehi na menta mensua kari kita kentin mensua pidang la ban yo support menta wan mur pindang yo support syu namar bagi pe ba kejbing jong ki pe ba kila dap dakajing trang ban yo e kajing sensyar khadar ka khoi ya kajing kala ki pam kwa syu ya sensyar ka khadar ka ba ban likrong na yung umel ka ba boro asyikatu ngithebut ngitheb balai ba
UMLA un ai jing ai yang un ai jing irap yang un ai pisah sipau yar un ai san hajar un ai sneng un ai sentek ndrai mentai pitip ngin tebut dak jing simpang ngin tebut dak ba ngin jit nong yalam dak ba ngitip ba kita ke nong yalam kidai ban penbiang kidai ban sikri yang hagar kom ko bebiang bat ngi kwa aru ya jing sikri ke ba ndai ban sikri tanginga ndrai sikri ki borok ki bubun balang mengangan ong ipi mentang percaya fi kejing tebut jonga kejing jit nong ilam jonga ngajit bakin pensiar baik hapo snong po thau hapo imlang salang hapo jelam kia ngaklem jit rep kir siar nga ladang tebut makna ngam kemilenti bakin ice cream nga ngam tebut rep kin ai nga ndrai ngatebut ngajit iki bakin penbiang yang ngi anda kila job kin pe jing jongi po iba baro tanggine ki kentin ki kendiat Dapat suatu no, dapat suatu deb. Kublai shibun, pak. Saya like ya share ya kena video. Penpoi situ iba sen kenang ini video. Tagine kentin, kiba kendiat kublai shibun, kublai shijarmu.